Ka Nathiar ki Samoi society kabalami syakhaman ban shem ya kasin jam ban yarap lem ye ki longyeng ki bashem jinjar bat ki bashem lanot ki bamdon Tangka yeng bakin thia kindam kala kerpat ye ki Paidbah nongsong senong ka jela Meghalaya ban thiet ye ki tiket lokitro tangha kedor ka ba ars pa Tyngka khnang ban yo penmi pisa naga benta kani jing thumu ka society ka ngets kham ba baro ki nongsong senong ka jela Meghalaya kin thiet kloin mensiem ye ki tiket lokitro klem ka jing artetien khnang bakan long ka jinggerkhu bat ka jingkemen ya ki long yeng ki badon kam ya ka yeng ka sem ka babha ban laj na ka jingsho ka sngi uslap bat ka leer ka aspa Tyngka ka jompi kan dei ka khmat ba phu samrkhi ya kum kita ki long yeng ki ban sayo ya ka jingeram da ka jingshim khalam jong ka society lingba ka jingshim mentalem jongpi baro call hakini ki number na benta ki tickets 87878 45339 87298 39536